Habadan kamon kilat kilanti ru kitli. Hagajing yat lanti jong ka Hill Farmers Union si kitan nong kendong kelang kajela ban penrung iki hapo kasatri jong ka Hill Farmers Union kilai kendu ya bon ki brio ki bakrau perkan ki bakloi ban trai ki bam salia ban thom ya karai e raidam. Hakani ka kenti Nakaliang jong Dr. Bramley WB Lindo arangkat pat ke HFU kila poish West Khasi Hills District banyak kran badi pa Springwell ke Masra ibarat bon ki jaj so nak benta busnawan ibu ru ki jingri kumiki ngam bat ki weipat kajingnang jingtep jong i kamsa tang hai hendrai ila hikai ru yaki khon yaki weipat ki para nong rap bakin nang roi ha kam rap haba phai shi jing puli jong i imda dai ibala puli sha jrong hendrai ka jing shampang jong i ha ka kam ka put slor i bat yaki wei ru ban trai shitam hala ka jong ga jingnang jingtep ban pen janai bat ban sam lang shaki wei pat haba kli gi jing e ilai thu badan tang ka wei gi jing e ba isyam kham tam house nam bala lai ka ne ka long ka jing duna supply yaki bilar na ka banta ban tap yaki wan light na kata ilai thu ba kam dan ji e ai ru em Tala baji. Mentala ada oil lah, kau dengan oil yang tak semua deh. Unukong Happy New Year ma setenat ban ya poi ha ni knong jong phi ban yo i ro iki jingri jingrap jong phi te ngawan lang ne ba i ba alfon nak HFU ku senior advisor ban ya pen scam ya ka unit jong phi sinai te ngakwa ban pe shwa kita ki jingtre jong phi na i hun ka men sim ban i ba phila seng ni kan la ka jong ka jakari ya kini ki ngap nang tapi penmi ru yutet nang tapi snaru ka wine tengah kuat klik ke ka papen ketik ya pi pin sedang bat meno kerja kane ke jingkela dengan tip la arab do shuan de kane ke teknik jong pi ba pair ba ha ka west Khasi Hills bro ka we nakai kawan nai kane ke jingkersiu ya pi yes mi itu le me kata Kajing kersiu kadai kane nama nadu bastang ngalayat kumtuhi marwei ngam dasung tu ba anus na menchwa nadu hajar kendai ngala sedang ne kam maroi marwei ten rei mentate la yami bon kli bat haune covid-19 le kadai ka kam ka bahe nga ling bat katu ka Indian Institute Horti New Delhi ling ba kane ka society hi te kini ki santis ki ai chimud nga le kumta nga don mentang ne West Khasi Hill bat barok ki membar jan barok ki ba hap ka nong stone block ki ba ngala tip ar pusan teli ki unit away ngala ai palat arfo arlak hantai pusan hajar away ki unit te PUI gini per bajan baro ngale kani nang ta hamairang blok la don iwei i kongs im na monai neru ide iwei nong simenta bangala sam sampai na kani ka per jungai te ka jingmut kalong kata ka tim ne ka thong ka bangabu pat ngadak bu i jing ruai umdai ban rep ban im ban rep kamut bakin ya le lang mene po im ban rap te kata ka de ka thong ka ba ngabe kum unong yalam jong ka HFU nong stone block pan ra sejrong ya ka ba nga snoburom me kineki ka central body ka bala ai jingmut bat ngalayo bane simbenta arteli ki parliament nga sung thu sai hadu katno ka song ka dor jong ka rep ka riang bat kham tam ha kabakut ngan penkut sendon hakane ka snem markade ka snem ka ba jenjar na kijing jenjar barok kiamat haune covid-19 ten rei ha ka ying jonga ar phau ying ki long ying ki batrei belang ne ngapen biang bat bam bat mit bat sengi nang ta khandai phosan ying hang ne snong pen biang bet si pocket khau kawei ke ying sini san kilo ki dai kunta terter ki phan nang ta hasang riang ru sukit bet sikaling posibit se keli mdei banga sukop dei kane nge thu ki jing sisa te ka thong ka dei kane menta kane ngadon ka jing thmu pakane kamkut no tang ha ka jingle jonga rei kapateng kebanwan ka dei banyai ai pila hikai ki khon ro kata ki khun nang ta kata ka bangara bat ai ki wei ru ngam kwa malong ka ki juk menchwa ta tip ukpa ka sa ukpa la ya ukpa la kut ten re kane ka thong banga bu menta ka long ban nanga saki khun naki khun saki ne ki parlok nong rep baro maksudna ne ki parlok nong rep ya ka hapo ka jingalam ne ka HFU ka ba ka don kane ka thong bat ka jing angnut ki priu baro ki de ban yukor
mut sya ka siltak Seltax. nang ta ka food safety Rio hajar sistem de kalaisen la ayat kum tu Hap siu be manus nam. siu bet nang ta ka disi konsil ru la da klem siu kam sya de ban mi sabar Bunta. hap siu ar hajar sanspa menta ka basa nga ka bakadu ka de stang ka exercise nomor tu kitu ki officer nyo ka not is padon hajarhan yung lada ka state kam ai pisa ya pi kata penbiang kanesa ka exercise ngin saya lambat pinpoint no sunton sa ka international de kata ka de jing pin kre mo meta kadang ya cek sa kamat kan kan Te kidon kam em ka organic certification ru anne. ngadon kam me kata hi banung kong to. kitu ki balaya batai la batai kum tai nama ki office ti yang let kren kim nut kren mar kung tu le de expert ngim batai de la don kam ai ni shuai de ngala don ka jing ngorem la ki ong kumta kile ya pun kila shule kumta tenre ban ai ki weiru teng teng ki kamru menta kum bakalong hang ne ha nong stone block shwa ban ai sembai ne ban sam sembai ki no rep nakaliang ka agri horti kila pun basping alewan sane sita yo penlupor ban ngi ki penbait program ban le te shwa ban sam ngala let program de pat ki ngasutan na ne ko office kile da kata kar kom re ong ban ai te ki mai shu ya nung pi de nung ai ngin ai kum noi pi yang hiru pinai te ngang su ko ngu Kawai mga ihin tayo pipin sembay ki strawberry katay ka bashi tamha ka kamban le nga tip tang lai pateng ula ayap pile aku no pipin kita ki sembay but pi ai shino kita ki sembay nang ne ba pipin ine ki sampai ine sampai babu mentah ka wamut ban prepare kitu mar ki don bet jing tung udai ban yam aja ka badu ngan penbiang ya jong dei tang kata lajong hem de ban sabar dekat ni jaka ba pirap ma pi baro khai ka he ka don ka no ekar ne ka no ching he tang ka thi hing thi bale strawberry kala poi saki khat san hajar square meter sana jas ko mita siki iki baro baro kini ki jure ai pa kini pirap ki so ne bsu menta ki member ke adon hak society jong pi men hat kat hadu mentang idang don dunai ka khat arngot arngot e baro khai ki rap kumam pi kumni em kile la ka jong don ki baris yar don ki baris nyang numar ngala ai ki ngala mana ki lada phimla undai ban le kuma le manga lalut te le halai jong iben tabarit ndai kadon kampa de ka share bangini pen ki ulang tang kata tiki kani ka wine pipin ya shino ma iki sunyo sumbah tho pipin mi ki wine ki jaj so you pipin na wine kawan banga sina hangne so yong so leng kur nang ta so meleng nang ta so nyam tra nang ta strawberry nang ta so pho klau so pho klau mbei so pho jur mo heu so pho klau nang ta so we de so pho siang so pho liur tar umar klau telah nyo jaj ki wine pishna nang ta sing no sing pishna wine atre na yo sngos pang ginger ale bashna beer rengam te pishna wine no sing kawan kedon ka wine te kini ru kidei ki penta bangala de pishna de penbiang nang ta kaba ngasem sitom nomar umlong kajaka bentung kade yunu so lai dong tenrei nau so lai dong ngala penkoj bun kinong pangda kaba kidi kawan jonga usi mo yang menemui PUI pen bena ba yu la de stang ban puj udon mau kelai teng ong som ha di gane kawan tes pa im ladau jam salit pa tes piang belar ke sisi pun khoj ki ma baro khoj flush te ulet pa tes belar mta ulong normal la khoj ki ma mikla hi la hai kelai dawai ru Saka dulu hapseng la kajong hospital lik dan ma pokpo mo. Nang ta PUI menemui kami ka haki YouTube jong ki brio banasor ngam tip kerteng kidei ki batrei ha uldorado hangneru ngalale je simbenta ka standar ni gale amo. Ngale simbenta te ngi penmi YouTube la ong kumta bo ong pi udei doktor udei su nong senawan. Naka wan kala penlong ka jingkot ka jingkia ta ki brio. Te la bun bala mentate kayo ngam sngo pisasyo spang katang de ka jing kalong
yu bilor nomar ngam yu lat su ban le chiko Pila itu ha kata te ha kanu kurukam pidon kam ke jing rapat. Na kinong ilam jong ke HFU ban pen ta kan ban kam kentiu. Ni askong ban do bakang sebak ni ba ko bet piki bilar mi show la flop lot. na flop Ki kita ke jing ki bawan ha kan ni kesna ko balai. ki jinge balawan snem balale mu kade kata ba duna ki tiar Hmm. tibet ba duna ki tiar don jaka ban le chiti tang kata rei lat nang ta ka ba suk sudah don jing kuslai ba du briu ba ong ngaduk ngade no rep nong kontong ngaru nong kontong puli klasik tengah ngam de ba he tang kedran klasik rei ka keren ngam lele do hame kale ya ini la ya tiba dobat karo ngalong karo dobat du Entia. jentia ngalong Jentia. jentia hi bat du ngam ngalong lengam ka keren ngam lele maram ngajat maram Ha. nang ta da poi hang ne sang riang na keren sang riang ro ngam lele ka keren Ada. ka tin ngam lele ta poi sabar ngam da kuslai than ngam yap khao hindiru nga piang ban keren ngam nang ban tho pareng ru nga piang ban keren ngam nang ban tho Top. Tapi napi ong kan ni ka de ke jaka ba kile praktikal kita ki bela yo training ni ki Oh. jaka ba prepare ki kita ki beri bawan hang ni. ki bri bo wan hang ne ki dei na ka tnat jong ka sel ka bala kampun sin ki ba pule demonstrator lawan hang ne ki riam da ki uniform kum ki polis da ki boss nan Oh. te wan le ka praktikal hang ne da le hang ne ong yin sarai ka ne Oh. te ngam tip hadu kat no ki don de ki banga yu i tengkat hang no re ki don sisa ki bala persang ala ban kai Oh. ki don pat ki ba su khot janga nga salek pen kai ha mo ka mo Ada. kadai ka kadon ka watar set te hang tu hung ba cross yung mo tharaisan block te hang tu ru nga pli gawe unit man ta ban le ngong kane kam dei ban kut hang ne ai ba kane ka kanhun kinong rep ngin ra sate sejrong bat baro kinong rep ngidei ban long ki baru spa ngim sa sen sar su halak kinong we ngidei ban sen char hi halak yala ka jong ka jintip la jong Sino hi penia ya kini yuan. Sabar ke jelane, sabar ke riro. Mentah dang pelanjong pi, konkret. ke pelanjong pi ngak mata ka plan ka ba khaddu kadai Oh. kane nomar pi ki jing ka ba kambun kadai pisah tang na ka tax Mas nuan dokharu angni dokar gidon. Nanta kisiar gidon. Gidon. Peleng. Kisnyang ro pibo na. sniang te ngala sitom nomar ikun na ngala skul Oh. nang ta dang pha ban puli nomar habang apet ketum ka jing ka por kadun kam menta ki khun ban puli mdei tang ka we arngut menta ki laya tip ba laya le ba ki bala puli la start te kila ai jimut ni pa ban le kata kadai kamram ikun Jika bah kebekat do, ke jing kentu ya pi kam tami kena samla. Bakin yang halaki jong ki kijat. Nak experience yang pi ma. Semua ong kita. ya kane ka phang le de ka jing kentu da ka bangala le bat ka praktikal ngala ya pun ki program na kentu nga penselur ki kena ngim de ban susani athan ka kam sarkar re ka ba kong santam kadai bengin stang dala ki jong ki kijat bat ngala persang ru da ka bangala ya wer snow ha wan ban ya sim menta ban nga penlong ki program da ka ba ngasu ai tang bai song suki ngam ai bai singi phi namar ngam don te ngam ong ei ngan pen biang ka pam kadi tang ba kidon ki bawan kidon ki bala persang kidon katu kan ki bala ya te kidon pat ki bom punta ke jinglong briu te ngin ong kum non mar kadi kata te ke jing pen slur kanele kadai ban nang pur na kapor se kapor bat ngide ban nang kiu nang ta ka jing pen slur ka ba khaddu ong lada phim tip ha ka be de bat ka khndo ba kumdong ni long ban tung yu sumbai bat ka ka jinglong kata ka climate kata ka chaka ya kata runga kloi ban kular ya ki khun samla ba kin da wan bat kin da khot nga kloi ban lek klem sim bai singi re volunteer nak ban ta ka ching bha ki khun samla jong kata ka kam ka ba kong santan Di hau sa kambon syo normal kita ru kinang lek saprang pada kata jing start ki cakap ki syong bagi. Kira to ku le sibun kani kala dep chia Kalau ada pecah. Ada Ada. pecah. Ada top. ku le sibun kani Ada kala dep chia kata kamdei banga sukop Oh. re hadu kita ki aktor jong kari India ki pentit da kasari ki ya pensari lang ki kun barok hang ni te itu ikong waswarai Oh, asyarai. ha te kawan Ada. hang ni Ka asyarai kawan ne. kawan
Nang tan kanyang kan North East Network ru kalawan summit kumki turis agri turis Hang ni. hang ni tinggal sakri ngala le ka sacrifice ngam ta jong kiru Oh. te hendrei ya kata ko dei bu certificate nomor ngam pada long hadu kata ngam pad nut panai kata ka basai Tuh. te hendrei la deble ta Video no hikai, video no ida wai, no sna wai, no rap ru sa video nak balang ru am. Ada san maloi. Lawai tat pai kum tak kan san maloi. Ku boleh sibo ne ma. Ku boleh don ka bal pai. Mo, boleh sibo ne. Keluar ke cuba tang mat era ini pun tanya dibicara tanya dibicara ini nak orang itu nak apa nak mira tanya dibicara ini nak Kawan ka keras. ya maka akan siap Sagawe ru do lami umud ukut teh. Nang ni marga don gani. Pilasna syar ni la adlu benai. rubna la ya Ayo benar kam. pang ini Tang ini hendiat. Adap bisa. miso tu ka dor ka jingi onong flasha ka pang ka tes ulah ka jong Mentang dia di isang jadi dunia selasa. mutatel alun don Alot. Undan syo tum. kenyang ki hablu dang ni nata ka skum ko mi sita gede be ka skum ko bakoi Undan syo kita peleng kenyang. nundan su e ki jap Lu on ra kan sini. kene Ye tian na agri Nagri. subsidi Syong dua kan kan ni mah. sapa sana ja Siapa kan no? Ni siu tang kana ja kena aja. Saya ke Arab. kalau air ap sigun Air ka apa? ofisi kan Arab bah kan. Teka maintenance kayak hebat. Dah kesini kisah. ki bakli ka ofisi Okey, sabusan aja teh kelas syong dua. Jangan kejungki. Hidung he. Ang ni na coffee di ba nung kata tum siya na mo? ini sarang Coffee.